ya kajing Shngain nombak kajungi ki Briew ki Kham Shngain banyak Haba ki Dukan bat ki yo ki Plie de kumno pin kimi inti ba ki Briew kin Shngain ba ki nyat ha dum bat ba mundan Briew saudam tama ki bayang ka baat ya penpet ya ke interest chong ki Briew ki baran kam banyak min mit betray ki hospital ki attend ni nompang ki emergency bajah ki yang bisa kin semua pun Lada datang ki kita asura ki dan ki nomjo ki bawan lajan poi kat sanlak si snap ki Briew ki bapoi Hapoh hatwe uji hotel kin le kuno ki nyok bam nango CM ala keren deputy CM in charge ke yeng but untuk sngewbha in khoit la shai kasni ya ka high level official meeting and review ya ka law and order situation kuntup ya ka nego order to DC East Coast